Kajisian pat ngapdiang sumbai pi baro ki parlok ki bait syagni ke program ke jongi ke pengju a syapi man ka stop lamba jong kini ke program wan ban mani satang kumbakat tu kan ni kentang in sayo kaban rakhe ya kesngi ke jong wan long briu ke jong tribe unong pun em jong Jesus Christ kuntang syam ya kini kabu ban I to play Christmas in advance ya pi baro ki parlok ki bait ki bapet ya kini ke program ke jongi Kabenta na kaktian ka jong play ka mga kwa bangani pusan. Leng ba jong kani ka step kalong na ka gospel kat kum Matthias kalanong ka baar kat khat ka bakindai. Matthias kalanong ka baar kat khat ka bakindai. Kaktian ki baang. Ti habay kila yo at snow yo usiem. Kila let no. Mi ru uta uklur yo ba kila yo i. Hami ngi ula let siya siwa jong ki. At anda ula poy bat ula ne haneng ka jaka. Ka ba udan uta kinlong. Kab ang pedang ka mga kwa bangin pusan na kini ka step kalong. Day bandan kapor kabangin paino. Rani ka turning point. At kabenta ka mga kwa ban kam ni pusan kide ye kitu kuntin ki baong. Pila let no. Pila let no. Kini kiriu start. Hadian bakila rong. Bakla siya kaying ka jung herat siyem. Manlet kali nang ta. Hang no balakay usiyem ki jiyo. Yam siyam la siyong sa satia hang ta kaying u herat siyem. Yam siyam la tiamit satia hang ta. Hang bakila mino siya sundan nang ta na kaying u herat siyem. Kini kiriu start hapdeng jong ka jingkul ma jing mut. Anda bakila mi na kaying jong herat siyem. Kil kami biang sa siya siya sahit beneng. Bat kilo iyo to flur jong ka jingker man. Uklur ka Bethlehem uyeng hangta. Uklam mongi ka jingle ka jongki. Uklam snow si ek ka bakile. Uap makandan ka por ka bakikin mino nang ta na yeng uherat siya. At anda bakila mi nang ta uklam penpau setia ka jingdam uksmum shimla dam setia nikran bitar yaki ngre ulaya lambiang yaki syadu kata ka jaka ka kidai banlet. Bad kata ka jaka ka dai ka samrat ka samplai. Kajaka ka basma itong kajaka ka bamdan watang ka ka babiang ban pensum pensat yaw kenlong jisu jaka ka bamdan watang ka jing pensat ka babiang penbandai kata kajaka ka ba sayo kun ublay umasaya unang pandem jong ka pertay jisu Kristus ubayit jong apa jong pi ka basngo tenat ban perkat sa pang ublay jong ikalong wat labun sin ngisange no na ka babut ya ka jing alam lenti ka jong ban pai siya ka ying ka jong herat siya. Naman hang ta ka dan ka jing snow pa ka dan ka spa bat ka buram pertay. Wala bun sin nile pam sin yaw daw klor bayalam lanti yagi. Wala bun sin ni jingay no ate no ni bakla ka jing yahat lanti penban ka nete kata ka jing iet ka jong ublay. Juthau kita kicing baklah kicangi. Umuklor hasahit peneng. Up ya kata kapor ka bagi ski real start ken mino nang tanah yang harat sin. Yai apro yang abat ya fi. Mangin mino. Na kata ka ye kajong harat sin. Nabangin buat pat. Ya kajing alam lenti kajong uban ya syam batu jisu. Ang nong rai syam mensiam dan belai hapa dan ki belai bakum belai jangi. Ubas ngobang ban mapay bas ngobray kayam jangi om jiu namun bas ngo si enreu kam hon ban isnay lakat no ngiram lakat no ngijingay lakat no ngisakma ngisange no kababot ye u kanne jing iet jong play daw do play jongi ko ki parlok ba iet tongin yet yala dia kan ka step yo kumno mangiro akajing ya hat lenti ka jing em yo ngilat ban rong ka yeng u harat siam nama jing ring pa ba syukur jing ki pinjabri yo ngingap hagi jing snobha jong kata ka ying siam la kalong ha ka bam ka di snobha ban syate syaku maki kunjui jong satan bakap kubor leng ba jong kini ka ingi bani dan kam kerki ban mino nang ta nim dei ban shong sa hang ta namala dangi shong sa hang ta nim do ka ni ki jing ker khu jong ka jing em Jing em kabadap kan hai hau Jesus Christ oki parlok be tongin pai sila di shimet in pai sila ki jong ki yeng ki sam ki jong
Yo ka dan ka jinglong bayap sa ka jinglong mun sim ha ka ban ngimpang ban syakri o play ngimpang ban duai ban pulai ka tien ka jong play ki duan jing syakri play ki yeng ki sam ki jong ki puja bat kita fa sam sam ai bah ka ni ka ayom Christmas kan pun tumai yangi bangin mi no chisundan na kita ki jinglong bayap ki jong ni ki ba ka jap ki jinglong mun sim ki jong ni what I bagi jing snob ha bagi jing pen bernya jong ka pertai jing treng ye jing em ka jongi bagi pen sa ini bagi jing dum yong ren jong kani ka jing em what mai bagi tagi jing long bayap chap sa bagi jing long men sim ka jongi bor leng ba jong kani ka step hat yang abat ye fi mingin mi no sisundan nang ta bagi dan kamban pret siung jisu Lur ubakla ubayalam lenti ya kajing yahat lenti ka jong apa jong pi la tang ko ban ye syam batu batal kam kenjah mensin ublain perku lemba jong kani kajing slok ublai na kabenta ka buram ka jong aman pamin yet wai ablai ba ye batap te sing isnai ngai ngu ye mi pemlakran hingi lemba jong kani ka step lemba ka ketien ka jong mi kan ko pa raya rapat ai bor yengi Lada dan ki jing le jong ke ni ka do. Kiba pen baklah ki jing em ka jong ni. Kiba pen sakut yengi. Kiba tahan ki jing long men sim ka jong isya dia. Ai ba ni ka kubo lam ba jong ka de ka step. Kan pen syat bo yengi. Mengelak ban ino ye kita ba ro. Ngin mi no na kita ki jing long kiba yap. Kiba ring pen terkong ki jing em ka jong ni. Ba ngin yai ban bot ye mi kan ko jisu. Nong flor ban yalam lenti ya kicing em ka jong ni halatus ni pai ka bango mga dam nga duay nga kerpat ini ba wa ka kertang ka jong jisu